Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka Secretary Jongka All Meghalaya Alive and Fresh Supplier Association ka kongrina kharbona ha ka arphondai tarek u jeliu arajar phunrio kala mudui daga ijar se pulit ka jalupara outpost halor ka jingsa khanglan na ka por se ka por ha ki briu ki ba kamyala di ba ki dei ki dkhot seng bhalang ha ka ijar ka kongrina kalai thu ba ha ka arpsan tarek u jeliu arja phunrio ha ka por kumba shibje sanbu pra minute min step kala yo ya ka phone call na uwei unong nya kali ubala pente ba ulasha bad dawa pisa 1000 ha ki briu ki babat ya ka kali jong u ha bernihat hanrei namar ba umdan ya kata ka pisa kita ki briu ki la hukum bo online phai biang sha asam kala pente pru namar ba ka jingso diaw bayo ja ya unong nya kali maka ringkat bat udkhot ka seng uba tilli borlang silyang kila let bani karen bat ki briu ki bakam yala di ba ki dei na ka seng RBYF ha ka ijar ka kongrina kalai thu kadba uba tilli borlang udang let ya karen bat ki briu ki bakam yala di na ka seng RBYF kila the yo u da ka bat hadin bala paring da ka video kila katakti penban yo u hadin bakila yoi baka kongrina kala ring video kila randin bat kala batha yaki ban saya kendu hatanan namar ba kathanat kadai ka badan hajan kala itu baka jingslem ban ujor ya kai jar kadai namar ba ki khot ka seng ki bala yo jingte bhalor kani ka jingja kila kentu ban khot ya karan penbej bat ban siu ya ka bai sumar ha ka bai dei bat kani ka jingja uba tli borlang seliang ula ujoru da kai jar ki badan kumba shipho hadu khatsan ngot ki baktakti yo Kumbala keren Vice President menha katuga absen terik tengi yo ka phone call na ki driver ki basi bara dok hayangi te kyong ba ki don ki briu ki baju pendik be nanti te kane ka incident kam di batang ha absen terik te haswa jong katuga siru ngala let ka ha kasi sonde ka tur ngala let ngila yakran be briu te misem babar kita kim don ki te ni no umtuma te hadian nang ta arsi hadian ka jabe yang hakata absen terik pat ki la call biang ki makadon kum kata ka jing krong pisa ka jongki balat barki berngam ru om tong syukur sim bisama kiberngam ke malada kim seo kin pen phai kali te hata ka sing ale histie badi we member jongi te yele arun lai ngot kum tai na question tingle le se thiengi am ya kata ka jingja to ka ja shane ne kisu kren ke rebar iko ban tip ya kata ndai ne mar bateng teng ki yo ki disu ko pan ki udore kamar ka yulong kadon bum kata ke ting teng tengi ko ba ya ka jing shisha tingi her se thie ndangi her mission se thie tengi syam ba kadon kum kata bakin tre ban seo ta ki pisa ki pen phai ki kali yung phai biang sha sa tela ta ki phai sha sa mano ban ba khli ya to ka jing yap jong ka dok ha ka dor le ha jing berga mi ki driver le kyong adam ai ka 1000 umlong ya ba be ka 1000 sikali dena kata wala kata ru ngalakran ka phone ni engedon ka recording bad bangai sukran ru ngadan ka video recording ru ngadan ka barja atas ni wala kata ru nga o yaki nga fa yaki nga pe play shong kumne to sim aspa lespa minum thang mo tingyong kumtahi ngidong hi bangin ai te kata ka jing demand jong ki pa kami ha mangingim dan dem ngim sha exam de ha ka tax mo ngim dan tax te ya kata ngila de biakran hi ndai ki kenno kala manengi bangi ngile de chalan bangi i charge ta ka alja service pa tengo ki ai ka proof bangi ngi de kata ka delivery chalan ngong kumta te ki para member bro khoi ru ngala ekran halor kata bro khoi te ngila le ha post spot ban kendo ekta ki breo ba banyakran mo ngila post spot banyakran te ngidang sedang hi banyakran te kum ka pathe mentang gidon kam hi ka safety yala deru tingi bu ka video recording te mare i ba i record kam ta i member ki the da na ka dur khmat joi ha ki the da ki as dang da ban sho te ang tangi don tar lai ngon mangi te ki to kidan ki khasan ngot da kho khasan ngot kedan te ki sho i ta i member joi te nga tang la sang bareng video tendang la reng video te we ni kita ki member jang ki dolata ne khti janga ba du mentang adang jam ngene khti hadu mentang adang jingam tengla wan le ka medical check up ro te itu member jengi li laisi kham lakhe bakila show kila pura kila ayu nakadam te nang ta dikla dep show ikam ta tengal oi ki ma pimdi ban katakti pidi ban kran beli fik takti te halor kata ru kim sngap re te kila ya ben ngila khot bisha po ngila khot adu ha po ka police station mo ha po berni kila ta ne ki ban kan adu police station de ke jingya jung to breu kalong bet ba umdan jim porwai ai ta ha po public place ru ringkal bo secret bi pum
tan te wala kata ngilingi kem kwa mo kane ke ngi kwa ngin ya kren yusuk ngin ya kren ke ke badan mo ada kalong no komnoro tingila ya bu ke meeting ke bang ada bisyo meeting sha ha ka singit hodiang mo ngi don meeting tingila ada ya penbej bat kitur ngila ya phone onda ngila ada ya phone kila ya agree bakinwan bakin ya penbej betasi tingila ab ya kata ka por ke jongki de ndangila ab ya kata ka por ke jongki ndai ki kleman Ikaman tingi dong imban se ban bu ya ka FIR namar ka kentien ke baki keren maki yang lagi dong komno ngin pendep no ya yang lagi dong gelek komno pendep no ini kata kentien kamu sultanat lah tingi imban se ban bu namar ta ka safety le jong la sha dangi nyi yang bana ban bak he dangi jai e ngi nang ta itu member ki ong ini penjara ngai no kata ro kemdi kentien ka ba ayu kita gila attempt to murder bet kata ka di attempt to murder ta kata imban se ban bu ya ka FIR Karai te halu mentah yang bantu percaya pisia mo media ngidon ke video recording e jonki. Lada kim tre ban mi sya kamat banyak keren bani ngimban singin flash ke video. Hapo media. Kata khoi. Nama bale yakni ko senjongi ro lai thu hidak sarkar. Ni amba ngi hidang keren tang kumni media matasi syabangin play ke euro ngila ai hapo media plus tang ta kini ki jingja kin sing baju jaman man kapor. Amba tang mentah kasi. Ya kani ngila debra adu kibor ki bahlor. Adu imini se jong fisheries ngada ban ai copy. The true jong ngila pha copy lo chebro. Say director, superintendent, ya kiberi ban niat kan, ya baru kau ngilap ha, bay iso in sen ya kanika kopi seki. Te ombang ngila syukran tamangi. Ya kanika jingja te iso yong ba omba tang mangi balik komplain. Labuan ki balat komplain ro. Te yong insa simkia, te insa syong lang bat ki ba de ban syong kumi home minister ne bano ki ba de hakabuar kan, te yong ini syong nyakran sa. Te yong ini lek bala hi ban pendu ekene. Te ngate kwa bangat terpat ya sarkaru baka di bat simkia lor kan ya. Kemudian ban ailat kini kita beriu ban syang halenti ban pendik namara lada pendik maki kini kita khar ho ni ya menta bati ndai maki ki ban pendap ba mi hi ki paj ba hi menta ka jung nong kalau ngi ki paj ba hi lada ka ja si ja kemudian man kapor kin bar ki kali kin long kin charge mi kat kat boman la shay ki kin mon ra mar shu min yo man ngi ban dia sini kapung ka bangi don barok hat ki pendap mar na asam lada ka long bet kemudian kin thot maki lada ki lat thot kemudian kebaning kong sangan oyopi Kini kita khal kinum say pisa na pelala dia cheating karo pengin charge di mangi kinong simar hi ada pishim syajar ko tri syajar un charge ningi hi ha kano karu ko un charge pi pinum tep ka doron pen kiyo ada kiyo dor te mano bayam paj ba jungi hi am te kadi ga jingle jongki ngin jinjar mangi te kata ro ngar ngapa kan ta kada ngi sakwa ban kan kemudian Hajing Syah hajing bomdon Presiden Toksi ya ka sim kumu Vice President ban keran hang nekpor ngiwan hang nem Toksi da jing sokhe lor gajing sa pendik jeng member gajingi man kapor bagi wan ra ki do khan po asam bat sitang ti laju syabat ban laju krong pisa jibor ki driver banyak kali ki do kha gajingi de ha gajing Syah ka sarkar kam semla hak siutak sengi nam ta kan ka jingkit jungi kini ki do khan po asam ban wara sim khalia bengindi kidon ki jaka bangi ri popung jaka bagi di hayo ta ki do khaim ki bangi juan ra de halor kan ne ngasokya ban wan taksi ban ai ni namar ba kade ki jingje man hak arsan terik menmit por menmit ta por ba ki phun ki driver jingi ki phun bala syabat apa berni te nakaliang ji sekretari jingi lalai ten sabatai hamai ringi nakaliang ka sang jingi ngi sokya nomor bolengi ai ka FIR hajing Syah ila ya keren men hak arpun retrik ni dan meeting ila syang meeting tungki member jingi berkhaj ila ya rai ba dan ki para member jingi ki ba hajing mun bagi nempat ai ka FIR ngin khat ya keren sama dan nakaliang jong kiru kila pun bakin klub ne keren bakin ne sukno anring labu mene sau siteng dangi pun mene pat balai pimpat poi la kata ki hana ngit ngim don por ngim lap dibun kam dengan gede ke bang isosi ban ong mar ba gede ki jinglek kelang jeng kini ki bru iso tu begini ki bru kimbe ki bru ba nalor ba ki pan bisa jubor halti senkin hasurok lakhad ekran ru kim tre nang ta umdai tung kumta maha katu komit arsan terik kilak takti ru ki membar ke jengi bagi membar jengi ilaj ban yakran wa ban yakran mo bat ki balai ki lum bisa balai ki krong bisa man kapor wangi ngiladan dak association ba ka sarkari ngiladan register sarkari ke ang bangim don kam ban lum tax don kam bangin siu tax mar kan ka do khaim ka do kha bangyawan ra na po asam
Kadai na po ka ri ka jungi. Ano kita kiba tuntut nga ka liwan na pipikam begini leek. Ikam gede isang bahalang. Aljing siya to kamit kidar video maupun siya bagide ikam bagide ki RBYF. Halor kata ilayo man pun ki member yung RBYF bangin ya kendu menyakran rei menda kesila ikut tekim tre. Tede halor kata kadaw nakaling jengi ngihapan ai ke FIR. Mentah hingin nang sudah ai ke FIR ingin pek ya ki ya kejing bisar hok hak bayadai bakabor jeng ai halor nikah. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.